HYC West Khasi Hills District mentaka sngi kala sam de kishiti lingba ka HYC Nongstoin Mountain Road Rambrai Circle shakinong khayi semen ban kerpat bakin sange no banshim ne di ya ka top sam semen ka balapan mi na thang sky Eastern Hills District kaseng ka pen pau ka jing sngo khia ban yo i ki parari ki ba shak khanyat ben ki shak le ben bat kum kaseng kamla ban chu sangap ya ka jing shak sho shak bom jong ki parari haki pulet lingba ka jing kan shot jong ki try bat ki nong tre jong ka tika karkhana shna semen ha ka bagi ni ki pulet kim khen shu wat ya kiriu kan thei kaseng ke thuru babun ki bala mansau tang namar ki persha ya ka jingthmu jong ka ni ka karkhana ban pen he shu shu ya ka ni ka karkhana shna semen ya ka bagi nong shong shnong ki persha ba ka ni ka jingle kalakta ya ka jingkhut jong ka maryang nadu ka kale er ban ring men sim ling ba ka jingdon ka ni ka karkhana ha ki ni ki snam kaseng ka kan turu iki pat ba ka West Khasi Hills ban thit shu ya ka top sam namar ba ki nong penyat ki thmu ban bamdu ya ka jaj ban riu Hadin ke bangi loi i ri jing dia ha ka at sautrik jong nu penai ha thang sky ka jing dia ha kham tam ni pat jong ba jong wa jajar pat ba jong ki jong na pu bat ki we kham tam pu jan tia hill district ka bangi yu i ka public hearing ka bala penyat da ka sarkar ka ba ka kwa kham tam ka jing kwa jong ka top sem simen ban pen he susu ya kata ka jaka te nagliang jongi ngile yo i ya ki bar jala ka bakila hukum ya ke police department made ban bom ban shot ya ki try jaka try muluk ki jongi te kum ta nagliang jongi kwa ban kli nagliang kaseng hatu ka police department hajan tia hill district kalau siap penyai ha kita ki factory cement mo ka ba kilanut ban le adu ka tu ya para do pas nam ki jongi kumbaong lada kakti kamon kapang kakti kadiang ru kapang lang tina kaleng jongi ke SWC West Khasi Hills District ngisau thu kumbangelong kumbangi ngide naga ju ka thmei ka jai benru naga SWC naga jai benru nyau trap ti kumta kumbaong u khandriam upnar ubhoi umaram ulungam uwa kide hipat ba khasi baya ti kumta naga kaleng jongi kum kadak kabangin snok tilang ya ke parodok prasnam ke pelamat ya ke nika jingja nagleng jungi ke HYC mentak kasngi ngila phak sam ya ki dekat ke jungi ke padon ha Motion Road Circle Nongstoin Circle Rambrai Circle berkui ki pra dekat ke jungi hapo jong circle po jong West Khasi Hills District ban kerpat ya ki try dukan ban nang ni syakmat kim de shu ban di yang ni top sem cement uba wan nak te factory kabadai ka factory ka bamdu ka bathumu ban bamdu ya hari bejai mendu jongi ya ki parado prasnam jongi badon hajan tia hill district te kum tangi ka padi ba ya ki nong di dukan semen ba nadu menta mdai shu banang sim bandi ya ni ki top sem semen nomor gini kidegi nong bamdu ya hari bejai mendu ni padi phi daga jingi kum kadak banesno tilang bagi parodok prasnam jongi katu ki bala sistem ki mensau ki bala sistem jur ki khanthai ki khunu khana gumta dei ngi dei ban yes nok tilang da bang ngim dei shu ban di ti ki nok thit ru kim dei shu ban thit hapo ja West Khasi Hills district ni kerpan yang ni top sen simen kum kadak ka bangi ngi persya ya ki bagi themu ban bang ru ya ki jai jongi ku besi